Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program Wan Khynnah To Ïaroh. U Blei un nang don ryngkat bad phi iwei pa iwei, bad ngeit ba U Blei un nang ai ha phi ruh kumjuh ïa ka met kaba koit ba khiah. To ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. A Trai Jisu ba ïeit, ngi wan ban dem rit khrup hapoh ki sla jat kiba khuid ka jong me. Ngi ai ka jingnguh bad ka jingïaroh sha me, U Blei uba la don ryngkat bad ngi haduh kine ki por kiba mynta. A Trai Jisu, ngi la ïoh ban rakhe ka Christmas, ka jingwan ka jong me sha kane ka pyrthei, ban wan shah na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop bad kiba jot. A Trai Jisu, ai ba ngin nang ban shaniah beit tang ha me ha kiei kiei baroh, wat lada ngi dei ban ïaid lyngba bad kane ka khlam jingpang, hynrei A Trai Jisu ba ïeit, ai ba ngin nang ban shaniah beit tang ha me, bad ai kiei kiei baroh kaba ngi ngin pyndep ha kane ka sngi, ki jingrwai, ki jingduwai, ki jingkren, ki jingtem, ki jingpule, bad ka jingkren ruh kumjuh, kin long na ka bynta ka burom kaba khuid ka jong me hi. A Trai Jisu, sngewbha ban ïarap hi ma me ïa nga ruh ban ïeng na shadien bad na shakhmat. A Trai Jisu, ba ngan phla ïa ka kyrteng ka jong me. Map me ki pop ki ryngkang ki jong ngi babun, map jingbieit jingduna ba lah ban shem ha ki jingim jong ngi. Pan ïa kine baroh ha ka kyrteng Blei jong ngi Jisu Khrist, mynta bad ha la karta ruh. Amen. To shuwa ba ngan sdang, ngan pule shuwa ïa kine ki program. Mynta ka step ban pule sdang bad duwai, i dei i Phibakor Nongbri. Ki nongïalam jingrwai, i dei i Meba Melari Lyngdoh bad i Phibarikor Tongper. Nangta pat de, iba ai ka jingrwai kyrpang, i dei i Saphila Pynhun Nongbri. Bad ïa ka jingrwai jong i Saphila la shna da i kpa jong i. Everybody likes to take a holiday. Everybody likes to take a rest. Spending time together with the family. Sharing lots of love and happiness. Come on, ring those bells, light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody says, Jesus, we remember it's your birthday. Celebrations comes because of something good. Celebration we love to recall. Mary had a baby boy in Bethlehem. The greatest celebration of them all. Come on, ring those bells, light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody sings. Jesus, we remember it's your birthday. Jesus, we remember it's your birthday. Shuwa ba ngan duwai, ngan pule na ka ktien jong U Blei sha ka shithi u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen. Kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka sngi nga ainguh ïa me ba me la ai ngi kane ka por, A Trai Jisu ba ïeit. Trai Jisu ba ïeit, don ryngkat bad ngi, Trai. Trai Jisu ba ïeit, map ïa kiei kiei kiba ngi la leh. Trai Jisu ba ïeit, don ryngkat bad kito kiba pang kiba shitom, Trai Jisu ba ïeit. Map ïa kiei kiei ba me la leh, A Trai Jisu ba ïeit, pynjah ïa une u Covid, A Trai Jisu ba ïeit. Map ïa kiei kiei ba me la leh, naduh mynta ruh, pan ha ka kyrteng Jisu Khrist kine baroh. Amen. U Abraham, u kpa ka jingngeit, Blei u la tynjuh ïa u. Da kaba u phai ban kñia ïa u khun marwei, u Isaac, sha u lum Moriah. U Abraham, u kpa ka jingngeit, um shym bynnud la u khun marwei, u la aiti noh tang sha mon U Blei. Ngin ïaroh ïa U Trai ki jingbha jong u. Kumta ma ngi ruh kum ki khun Khristan, pynskhem ka jingngeit ha U Blei. To ai ba ngin long jingshai sha kiwei. To ngin sharai, ngin duwai. U Abraham, u kpa ka jingngeit, um shym bynnud la u khun marwei, u la aiti noh tang sha mon U Blei. Ngin ïaroh ïa U Trai ki jingbha jong u. U Abraham, u kpa ka jingngeit. Nga ai khublei ïa kine baroh khoit kiba la ai ïa ka jingpule sdang bad duwai, nangta ïa kine kiba la tem ïa kine ki nongïalam jingrwai, bad ïa baroh kiba ïadon kti ban pynlong ïa kane ka program kaba bit kaba biang na dong sha dong. Te ha kane ka step ngan ïathuh khana sha phi shaphang u Abraham. Bad ïa kane la pynshong nongrim na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong. Bad ïa kine ki dkhot mynne la dep ban pule da i Phiba Kor. To ha kane ka step ngin pule lang ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. To ngin ïa ong lang mo. Hato ka myntoi aïu, ko para bangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ka jingleh? Hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? To mynta ka step ngan ïathuh khana ïa phi shaphang une u Abraham, u kpa ka jingngeit. U Abraham u long u briew uba ngeit ïa U Blei. Bad ka jingngeit jong u ka long kaba janai haduh katta katta. Bad wat haba u la shah ban tynjuh, u la shah ïa ki jingeh kiba bun, hynrei u ngeit ïa kaei kaba U Blei u ong ha u. Namar u tip bad u sngewthuh ba dei tang U Blei uba lah ban ai ha ki khun jong u ïa kiba bha tam na ka bynta ka jingim ka jong ki. Te ngin shem na ka ktien jong U Blei ba U Blei u la phah ïa u Abraham ba un mih noh na ka shnong kaba kyrteng ka Ur, ka shnong kaba u shait shong u sah. Hynrei U Blei u la ong ïa u Abraham ba un leit sha kawei pat ka jaka, ka ri nongwei, Ka long kaba sngew eh ynda haba ngi pyrkhat kumno u Abraham un leit sha kata ka ri nongwei, ka jaka kaba um pat ju leit mynno mynno ruh, um pat ithuh ïano ïano ruh. Hynrei U Blei u la ong ïa u ba un pyni ïa kata ka jaka bad ba u dei ban ïeh noh ïa la ki kur ki kha bad ïa ka ïing u kpa jong u. Khlem buh kano kano ka jingkylli, u Abraham u la ngeit ïa U Blei bad u la leh kumta. Bad U Blei ruh u la kular ha u Abraham, un kyrkhu ïa u bad ba u ong ba na u un sa pynlong ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Te u Abraham u la ngeit ïa kata. Hynrei u Abraham u la sdang ban tymmen. Ka lok jong u ka Sara ruh ka la sdang ban tymmen. Hynrei u Abraham u khlem ïoh khun haduh ki sngi ki jinglong tymmen jong u ruh. Hynrei u la kynmaw pat de ba U Blei u la ong ïa u ba un sa pynlong na u ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Hooid, u don shibun ki shakri shakor bad kine ki la nang ïoh khun ïoh kti bad ki la nang roi nang par. Nangta u don shibun ka spah ka phew bad ka spah ka phew jong u ruh ka la nang kiew. U don shibun ki jingri ki jingdup, kine ruh ki la nang kha bad ki la nang roi. Hynrei ma u pat um don symbai. Bad ha ka jingïohi paw jong u, U Trai u la kren ha u, u la ong kumno, u la ong ba ma u un long u stieh bad un sa kyrkhu ïa u Abraham. Te kumta u la ïalam ïa u Abraham shabar ha ka por mynmiet bad u la ong ïa u Abraham ba un khmih sha sahit bneng ban ñiew ïa ki khlur ha kata ka sahit bneng. U Abraham u la leh kumta bad U Blei u la ong ïa u Abraham ba un sa pynïar ïa u symbai jong u kat ki khlur ka sahit bneng. U Abraham u la ngeit ïa kata bad u la dei ban ap jan haduh 100 snem ban kha ïa u khun uba u kwah eh. Bad ïa kane ngi lah ban shem na ka Genesis lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Bad u Abraham u la long uba 100 snem ka rta mynba la kha ha u ïa u Isak u khun jong u. Bad haba la kha ïa u khun jong u i Isak, katno ka la long ka jingkmen ha kata ka ïing jaiñ ka jong u Abraham. U khun u la nang heh, u la nang san. Bad ki kmie ki kpa ki la sngew sarong ïa la u jong u khun. Bad u la nang khraw ha ka jingnang jingstad, bad u la long u khynnah uba itynnad, uba idap shynrang. Bad ka la long ka jingsarong ïa ki kmie ki kpa, bad ki kmie ki kpa ruh ki la sngewbha haduh katta katta, bad ki la don ka jingkyrmen kaba khraw ha une u khun. Hynrei kum ha kane ka por pat de U Blei u la tynjuh ïa u Abraham. Bad u la ong kumno ïa u Abraham, u la ong ba me dei ban ai noh ïa u khun ba marwei jong me, u khun uba me ïeit eh ban long u jingkñia. Kane ka jingdawa jong U Blei ka long kaba sngew eh haba ngi pyrkhat mo, kumno u Abraham un sngew. Sngew sangsot haba ngi pyrkhat ïa u. U la ap haduh jan 100 snem ban ïoh ïa une u khun uba u ïeit thep mynsiem. Hynrei mynta pat de U Blei u la pan noh na u. Kumno un leh? Hynrei u Abraham namar ba u long u briew uba ngeit, bad u ngeit, bad u tip tang kawei ba u dei ban leh beit ïa kaei kaba U Blei uba thah ha u ban leh, bad U Blei un sa ai pat ïa kaba bha tam na ka bynta jong u. Te kumta ha ka sngi kaba bud u la leh kumno, u la khie dang step. Bad u la leit ban teh jin ha ka kada. Nangta de u la jied arngut ki samla bad ïa u khun jong u, bad shuwa ba kin leit u la thlieh hi ïa kita ki dieng ruh ban ainguh thang. Ban da dei kum ha kiwei kiwei ki por te u Abraham u long u briew ba riewspah. Mo kum ngi lah ban tip ruh ïa kane na ka Genesis lynnong ba 13 ka dkhot kaba 2, ka ong kumno, bad u Abraham u la riew bha eh ha ki jingri, ha ka rupa bad ha ka ksiar. Da dei kum ha kiwei ki por te un jin da la phah ïa ki shakri shakor jong u em ban thlieh ïa kita ki dieng bad ban leit teh jin ha ka kada, namar u long u briew ba riewspah bad artat u la kham tymmen, u la kham noh ka bor. Hynrei ha kane ka sngi pat de u la leh hi. Lehse ka jingmut ka jingpyrkhat jong u ka khia, ka mynsiem jong u kam sngewthuh ban leh kumno. U don ka jingkhuslai ruh lehse mo, na kata ka daw u la khie dang step bad u la leh hi kine ki kam. Kum ma ngi ruh teng teng mo, phin da dei ba ka sngi ban ïoh result, phi sngew lynga, phi sngew pisa, phim lah shuh ban ïoh thiah ban ïoh dem mo. Lehse u Abraham ruh u don kein kata ka jingpisa, ka jinglynga ha ka mynsiem ka jong u. Te U Abraham, ynda la dep lut ïa kine ki kam ki jam jong u baroh khoit ban pynkhreh, ki la dei ban leit ïa kata ka lynti kaba jngai bha. Bad haba ki la ïaid lai sngi, u Abraham u la ong ïa kita ki samla arngut ba ngin sangeh noh ha kawei ka jaka bad ïa u kada. Bad u la ong kumno, ba ma u bad u khun jong u ki dang dei ban leit shuh shuh, khnang ba ki ïoh ban leit mane. Bad u la ong ruh ïa kita ki samla arngut ba kin sa ïa wan phai biang baroh arngut. Kumno haba ngi pyrkhat kata ka lah ban long mo, U Blei u la ong ban ai noh ïa u khun jong u ban kñia ha u lum Moriah, hynrei kumno pat de u Abraham u ong ba ngin sa ïa wan phai biang. Haduh kane ka khyllipmat ruh, u Abraham u don kata ka jingngeit ba U Blei u lah ban leh ïa ka kam kaba phylla. Te kumta ma u bad u khun jong u ki la nang ïa jam shakhmat. Ïa kita ki dieng u la pynkit ha u khun jong u Isak, ïa ka tari bad ïa ka ding u la rah hi ha la ka jong ka kti. Te katba ki dang ïa ïaid, u Isak u la kylli kane u kpa jong u, u la ong, haei pa uta u khun langbrot? U ong, namar balei? Ka tari ka la don, ka ding ka la don, hynrei um ïohi pat ïa u khun langbrot. Bad lehse kane ka jingkylli ka long kaba eh than ïa u Abraham ba un jubab. Kumno un jubab ïa u khun jong u? Mo, nangta pat de um kwah hi ruh tharai ban ïohsngew kum kata ka jait jingkylli. Hynrei kumno un leh u Abraham, hato un ïathuh hok ïa u khun jong u? Hynrei em. Haduh kane ka khyllipmat ruh, u Abraham u don beit kata ka jingngeit ba U Blei lehse u lah ban pynmihpat wat na ki ba ïap ruh. Bad da ka sur kaba jem bad kaba sngewsynei lehse u la ong ïa u khun jong u ba U Blei un sa pyni ïa uta u khun langbrot, ba U Blei un sa ai ïa uta u khun langbrot ba kin ai nguhthang. Te ki la dei ban ïa ïaid ïa kata ka lynti, bad ynda la poi ha uta u lum Moriah, ha uwei na pdeng jong kita ki lum kiba U Blei u la pyni, u la buh ïa ki maw bad ban tei ïa ka duwan. Nangta u la buh ïa kita ki dieng halor jong kata ka duwan, bad u la leh kumno? U la buh, u la shim ïa u khun jong u, u la teh ïa ki kti ki kjat jong u, bad u la pynthiah ïa u halor jong kita ki dieng. Nangta u la shim ïa kata ka tari, bad u la mut ban dung ïa la u jong u khun jong u. Haba u ka por ba u dang rah ïa ka tari ban dung ïa u khun jong u, ka ktien kaba sawa jam jong u angel U Trai ka la ong ïa u Abraham ba u dei ban ïeh noh shisyndon, ba un ym leh ei ei ïa u khun jong u, namar ba U Blei u la ïohi ïa ka jingngeit ka jong u Abraham, u la ïohi ïa ka dohnud ka jong u Abraham, u la kloi ban aiti noh ïa u khun ba kha marwei jong u ruh na bynta ka jong U Blei. U la ïohi ïa ka jingïeit ba shisha jong u ïa U Blei. Bad na ka shithi jong Hebru, lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong, ba 19 ka ong kumno, u da kheiñ ba U Blei u lah ban pynmihpat wat na ki ba ïap, nangta ruh u la ïoh pdiang pat ïa u ha ka jingsyriem. Te kumta ngi ïohi ba U Blei u la leh shisha ïa ka kam phylla, bad kine baroh arngut shi kpa shi khun ka la long ka jingkmen kaba khraw. Bad u Abraham mynta u la ïoh ban kdup ban piam ïeit biang ïa la u khun, bad u la ïoh ban pdiang ïa u kumba u long. Te hangne ngi ïohi ïa ka jinglong jong une u khynnah u Isak. U long uba kohnguh sneng, uba ngeit ïa la u jong u kpa. Lehse ka jinglong ka jingim jong u kpa ruh ka la soh thied haduh u khun u jong u. Dei ha ka por ba u kpa u la ïawer ïa u khun, u ong, ïa ngin ïa leit ban leit kñia ai nguhthang. U dei ban ïaid ïa ka lynti kaba jngai, hynrei u khlem kyrngah, u khlem kylli jingkylli. Ba na dei kiwei kiwei ki khun te ki ong, balei pa ngin hap leit mo shaduh shata sha jngai, nga thait ban ïaid, ngam lah shuh ban ïaid. Kum ma ngi ruh teng teng mo, ki khun teng teng da phah i mei i pa, ki ong khie leit shim tari lane khie leit shim mula, tang na ïing shet ja ruh kin sa ong, balei ma phi phi phah tang ïa nga shi tang ïa nga, balei phim phah i Bah Deng, lane balei phim phah i Duh Duh. Bad teng teng kin da mai ïa ngi, ngi la leh dom, ngi la leh pynat ïa ki. Hynrei une u khynnah pat de u Isak u kohnguh bad um ïaleh pyrshah ïa u kpa. Bad haba u kpa jong u la teh, u la khum ïa u ruh, u khlem ïaleh pyrshah. Ba na dei kiwei kiwei ki khynnah te kin jin da leh pyrshah ïa u kpa jong u lane jong ki. Bad u kpa ba la tymmen lei un ym lah leh ei ei shuh, kin ym lah leh pyrshah shuh. Hynrei u Isak pat de u ngeit beit, u kohnguh beit, u shah bad u sngewthuh ba U Blei hi un sa leh kaba bha na ka bynta ka jingim ka jong ki. Te ngi ïohi ba u Abraham ruh u long u briew uba ngeit ïa U Blei. Bad haba u ngeit ruh u la leh artat ïa kaei kaba U Blei u la ong ïa u. Bad ha ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, ka ong kumno, ka ong, hato ka myntoi aïu, ko para bangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki jingleh, hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? Te kumba ngi ruh shu buh mynta, ngi ïohi ïa ki briew ma ba ki long kiba duk, kiba jynjar. Lehse kim don jaiñ don nep ban phong, lane kim ïoh ka bam ka dih kaba biang. Ngi ngeit ba lada ki ïoh ïa ka jaiñ ka nep ba kin phong kin sa ait, lada ki ïoh ïa ka bam ka dih kin sa kdang. Te shu buh kumba ngi pat de kiba don ïa ka lad ka lynti, ngim lah ban leh isynei ïa ki. Ngim ai ei ei ïa ki, hynrei ngi shu ong pynban ïa ki, khie leit pynsaait ïa lade, khie leit pynkdang ïa lade, nangno kin ïoh kiba pli. Te ngan ong ïa phi, ka jingleh isynei ïa u para briew kan ai ka jingsuk, kan ai ka jingkmen ha ka dohnud ka jong phi. Bad ym don mano mano ba lah ban batai kata ka jingkmen ka jingsuk kaba phi lah ban ïoh ha ka dohnud ka jong phi, bad dei tang ma phi ba ai bad kita kiba ïoh pdiang, kiban sngewthuh ïa kata ka jingsuk bad ka jingkmen. Te U Blei ruh u la phah ïa u Khun ba kha marwei jong u ban shah halor ka diengphna na bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Tang mynshisngi ngi la ïoh ban rakhe ïa ka Christmas. Ai ba une u khlung Jisu un ai ka jingsuk, ka jingtngen ha nga bad ha phi iwei pa iwei. Bad wat la ngi dei ban ïaid lyngba bad kane ka khlam jingpang, hynrei ai ba kane ka khlam jingpang kan long pynban kum ka jinghikai ïa ngi ba ngin kheiñ kordor ïa kiei kiei baroh khoit kaba U Blei u la ai ha ngi. Kum lehse ïa ka lyer kaba ngi ring mynsiem, ïa ka ïing kaba kyntang jong U Blei. Nangta ba ngin kheiñ kordor ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ïa ki meiieit ki paieit ki jong ngi, ïa ki paralok ki parajor ki jong ngi. Nangta ïa ki nonghikai ki jong ngi, bad ïa ka skul ka college kaba ngi pule. To mynta pat de ngan ai jingbatai ïa phi shaphang ka jingmut jong kine ki kyrteng. Ka kyrteng jong Abraham, ka kyrteng jong ka Sarah, bad ka kyrteng ka jong u Isak. Te na Genesis ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5 ka ong kumno: Bad yn ym khot kyrteng shuh u Abram ïa me, hynrei ka kyrteng jong me kan long u Abraham, naba nga la pynlong ïa me u kpa ïa ki jaitbynriew babun byllien. Ha kaba nyngkong u Abraham um kyrteng satia u Abraham, hynrei u dei uei? U dei u Abram. Nangta na Genesis ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 15 bad 16 ka ong kumno: U Blei u la ong ruh ha u Abraham, ïa ka Sarai ka tnga jong me, men ym khot kyrteng shuh ka Sarai ïa ka, hynrei ka Sarah kan long ka kyrteng jong ka. Ngan kyrkhu ïa ka ruh bad ngan ai ha me ïa u khun ruh na ka, hooid keiñ ngan kyrkhu ïa ka ba kan man long ka kmie ka jaitbynriew, bad ki syiem ki paidlang bynriew kin mih na ka. Te ïa ka Sarah ruh ha kaba nyngkong ki ju khot ïa ka da ka Sarai. Te Genesis ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 6 pat de ngi ïohi ïa kine ki ktien kiba ong: Te ka Sarah ka la ong ha U Blei, u la pynrkhie kmen ïa nga, bad baroh kat kiba ïohsngew kin ïarkhie kmen lem bad nga. Ka Sarah ka la kren ïa kine ki ktien haba u khun jong ka u Isak u la dap 8 sngi bad la dep ban ot sher ïa u. Bad ha ka ktien Hebrew Isak ka mut laughter. To na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Ngan ai ïa phi ar tylli ki jingkylli mo na ka bynta ka assignment. Te kawei ka jingkylli kan long: Katno snem ka rta u Abraham u la don haba la kha ïa u Isak? Kaba ar pat de kan long: Kumno phi lah ban tip ba u Abraham u long u briew uba riewspah? Lada ïa kata em, phi lah ban shem nangne, Genesis lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 5, bad kawei pat de Genesis ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba ar. Te mynta ngi la poi sha kaba wai. Te kane ka assignment kaba phin leh, bad mynta ruh phin ïa peit ïa kine ki assignment kaba phi la dep ban leh. Te mynta ngin ïa rwai na ka jingrwai ka nambar kaba 34, bad ban ïalam da i Melari Lyngdoh bad i Phiba Rikor Tongper. Sngewbha ha pyrthei U Trai la wan, ka pyrthei kan ïa nguh. Ki dohnud baroh kin ïa khreh ban burom syiem ïa u, ban burom syiem ïa u, ban burom syiem ïa u. Sngewbha pyrthei Jisu synshar, ki briew kin ïai riewai. Da ki ma, ki lum ki thor, kin sawa pat sngewbha, kin sawa pat sngewbha, kin sawa pat sngewbha. U synshar da ka jingai ei, ki hima u pynleh. Ka burom jong u ban pynbam, bad ka jingïeit baneh, bad ka jingïeit baneh, bad ka jingïeit baneh. Te mynta ngin ïa poi noh sha kaba wai. Te nga kwah ban ai khublei ïa kine baroh khoit ki nongshim bynta, naduh ki nongduwai, nangta i ba pule sdang, nangta ïa kine ki nongrwai, ïa ki nongtem, bad ïa baroh kine kiba ïa don bynta ban wallam ïa kane ka program kaba bit kaba biang. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Shuwa ba ngin ïa rwai, ngin ïa ong lang ki jingduwai U Trai. To, ngin ïa ong lang ki jingduwai U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me, ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi ka sngi. To wat kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew. Naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Bad ha kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei ka jong Jisu Khrist U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, bad ka jingsyllok bathiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine ki kynrad baroh lai kin long lem ryngkat bad ka jingïaseng khynnah ka jong ngi, long lem ryngkat bad kiwei kiwei ki jingïaseng khynnah kiba na kiwei kiwei pat ki jaka, naduh mynta shaduh ki artabah kaba bymjukut ruh. Amen.